Ka Jaintia National Council Khliehriat Circle menta kesengi ka arba artrik benai besan arjab san hapo kejingelam u General Secretary uba sembo bayar sumer hadin kejing yo jing ujor na kikmi kikpa jong kikna skul hagajing dei bat kejing kaba kia kendo khamtam hakapor pa kilait bo skul bat shaw skul yala ki khon ki jong ki namar kejing yo lailan jong ki kali khamtam ki kali ki bahe ban leng ban wan hakapor balai skul bat mi skul jong ki khna skul kani tang ba kabo jingma ya jing em jong ki khna skul henrei kapen long ru ya jing dheng ki kali kabajur kabala banne da ki kenta namar ka jing yo lat ki kali he ban ya hakapor lai skul jong ki khna skul laung ba sembo bayar sumer General Secretary ka JNC Khliehriat Circle ka JNC Khliehriat Circle mentaka sengi da ka jing sngau khia kala lek ya kendo yau Deputy Commissioner ka East Chantia Hills District hapok ka office rekam ka jongu ban pensngau ya kani ka jing ka baki khna skul ki ya kendo hakapor baki lek bat mi skul man da ka sengi namar baki haban phar shiliang yau surok N86 ban poi shala ki jong ki skul bapher khamtam ki skul badan ha Khliehriat ban menta badairu badang shna yau surok National Highway 6 ha Khliehriat ka jing dheng kaliru ka jor bha namar ka jing ai lat ki kali he ban yat khlem debo por